Da ila job nang ni I syakot syaduk I syakot swahago hati. Dala job ila lik syago hati da ila hago hati ru I job nang tapat I syakot syaduk sya nakpur. Dan hanakpur ru namar ba akatu kapor hanakpur ru namar ba ki pelut mekihi mo ya katu ka bai long barok ken ki pelut mekihi te syakot syaduk sya te sya nakpur dal apa ya dala simbenta sya te sya nakpur ru ila one bait hakan ka haka first position be wan ya katu kam am wrestling ken de dala job nang tepat ila yo ban syakot syaduk sya te sya Europe. Kan long ga besutanat lada kinong song bekerpang janggari ki badan jing duna git khotmen kinyo ay gilat ikilanti bat gi jingkashan bapura kamtam na sarkar ban kanti wi ki sap bekerpang jangki henrai bon sien kani kamju or long satya namarash nong tulo is Giantales district gidan arngot chipara ga siniti lotman kanpat bat ka elat chu kanpan ki badan lagi jangki sap ki bekerpang bla ai do blai henrai kim pat yo pat kanu hajing kershan lem ban kentiyo yaki kita ki arngo chepara kita ki kun jeng kokong blandina kenpan bat ukpa ba precious malang ka samla siniti lutman kenpan kadai ka bala pendap ya ka class 9 na kawai ka school jeng ka balang ka thalik na Umbir Riboy district ka Ferrando speech and hearing center Umbir ka school ka ba ajing hikai yaki tu ki bedan jing duna hakit khotmen kamtam ki tu ki bamnang ban keren bat kala pendapat ya ka class 10 na ka National Institute of Open Schooling laban ong bawat la kam laj ban keren henrei ka dei pat ka samla ka badon ka jingnang jing start kam tam ka tho ka tar ka basnotanat ban tip bawat la kam don wat la ka don ka jing duna henrei ka dei pat ka samla ka basnotanat ban bat ka bajuya shimbenta haki jing eleka sports prepare bat ka juyo khuru shibon tali ki sernot bat ki medal nakibabun ki lempong bat ki rensan ya lekai sports bat la kakala julai ru ban ya shimbentaru haki jing ya kun arm wrestling haki rensan prepare bat wat chabar ka jillaru kasamla siniti hadian bakal job nak wei ka lempong bala penlong hasilong ka 33rd annual state level arm wrestling kelas hajiat ban lej ya shimbenta sasya kenong ba gahati bat hadian kani kelalej pat Syaka lempung kabala penlong hanakpur bat kala syajir ruban let syaka waipat ka lempung National Games of the Deaf ha Aurangabad Maharashtra haman kiransan kala jiyo ra e kanam lado na kaliang ka Meghalaya Arm Wrestling Association kala jit ru ya ka samla siniti lutmon banlet ban ya shimenta sa shabari kata sa Moldova kabadon ha Doba Europe Henry nakadaw ka jingbom khotbor na yeng na sem namar baki hapan petlut hi na yeng nakatakadaw ka samla siniti lutmon kanpat kamshem la yo lat shu banlet sa Moldova Kumtamo namar bangi haban pelut hi na yeng te ha ka jing bom yo lat na yeng te kala shu sap ikan yo shu banlet simbentas ta Haba kahemben jongka ka kong Grossi Mary Kampat ka keli na ka samla siniti lutmon kanpat kata ta ka ba syukran da ki ktiin lane ki sign language kate ka samla ka lapan pa ba ka adon ka jing ang nuot panlong ka nong ya kun kti na ka arm wrestler badru baka nang yai kiyo shakmat shushu ha ka ni ka sap baka don klaya thuru baka sngotanat wat ha ki wei ki judging ele ka sports ru Laong baka samla siniti lutmon kanpan kadladon bentalang ru ha kawai ka WhatsApp group jang kinong ele kai wrestling bat kani ka jupan ki men sem ha ya ka kum kinong ele kai wrestling arm wrestling nakaliang ki bahayeng ha sem ru bonsin ki ju ai men sem ya ka bakan leit ban ya shimbanta ha ki jing ya kun kti ba pher kumba pau kadai ru ka samla ka badan ka taka bormet ka bakhlain bha ban ya tanju bor bat ki wei kinong ele kai sports Kawai pat ka hamman jong ka samla siniti lutman kanpat blatip kertengkum ka kong elat chu kanpat kani ru ka dei ka bom dalai phaban kren bat ka long pat ka priyo ko bajupan pawai de ka khmat ka bapho samrke baro pat ka dan ka sap ha ka su jan bat ka than jan bat baro ki priyo hasnong athau ki iet bat ki sultanat bahaya ka namar ka julong ka priyo ka badap da ka khmat ka bapho samrke bat ki juan ru ban phaso jan ha ka man la ka por Kalong ka basngotanat bantip bawat la ka kong elat kan pat ka don ka jing duna hanrai ka jing bom light ban keren bha
Bat wat la kam shem la yo kanu ke jingkershan andrai ka persang pat ban jeng halaki jongki kecat ban kamai da ka bak su jan bat than jan kala yo I ke jing hikai na katai ka school ka badon ha umbir ha kapor bagadang don ha katai ka school ha Ribhoi district Nakaliang ka kong bada shisha rakhar kabadai ka wei ni ginong song snong jong ka snong tulo is Gentiles district kalapan pawat ong bakini ki samla arhut si para ki dei ki badon ka sap ka bakarpang but ki don kam shisha ya kita ki lat ki lenti ban kenti ki sap ki phong jong ki komta ka kong bara ka kentu ki bor badai pen kom ki tnat sarkar ki ba khmi karpang ki ba kum ki ne ki badan jingduna ki department ki badai kita ki nong song snong bakarpang ne kita ki differently able people but ki wei ki agency ru kumjo but ki wei ki kan hon ru but kin soba ban pai kmat lem shakini ki samla ki ba nashnong tlo ki ba don kam shisha ka jingarap pat ka jingkershan ban kan tiu yaki bakin kiu shaprang haki kam baki trei bat haki sap ki phong baki don bala ai karpang yaki da ublei Ini di ikerting siniti keempat siniti lutmon keempat ini de siparama ide ba ni don sipong sipara ide ba hanyu merebe pra ide ba but ide ba I pendep ya ka matric pass aduh tip imtre iba ilong I kam imlong interest ban pule kot I interest kini kam sport ken mensua por badang li school ru isat iya mare long hakini kam sport tamba kani ka am wrestling te imju dang kena nga dang kan mau hi ngi isat ya le kai kum tu te isat job imi hi te hadinang tu pat mengir ngim mensua ngim da kam itu tan namar ba ka weru ngim da kam ya ikendo namar mi la sa sha long ye sa hostel kum tu mi ru isa hostel mengiru te dan Saint Francis merebe tu Saint Francis kade ka tu ka school jongki ayu hi jong disable kum tu umbir shabhoi pilih school I pendep haduk kelas 10 te hadin dala adep kelas 10 pat I film berbe film matrik I film ke matrik te dala wan pat seni tingi I pendep ke matrik dagam NIOS ke sports te I juksnya tunat bah namara duk dang rit ikan ni ka ngisai lit pet step mau kum tu ketu ka long step kum tu te por telang kum ni te isai smart bah ban lek long ban pet ken ban mere kum tu te te hadin nang tu pat te porba I sa sete sya umbir te hang turu I ayu isim bentab haki sports ila sajit ru ban le saduk sa Mumbai ban ile kai sports ken long lomba ka school jongki baro hi ki sports yang ka long jump kai ka tu ka javelin throw ka tu te ka shot kibun ki I set trang bah kini ki sports te ya kan dia long menta is na tanat ban I concentrate ha kani ka am wrestling ken ya menta ken namar bana du ba itip ya kani ka am wrestling ru long ba ka ni ka kiadon daga group te jong kini ki disable jong ki te kiadon daga group apa WhatsApp te itip ya kata long ba kata ken ngim pat mau ngim tip raya kata long pat ngotur ken te hadin pada ile pen I ngi kum tu te ngi ayam sim kini ngi ong dade badon lei kum ken ne namar bang yo I ba I interest bah kini kam sports am te sya I ba da le kai kum tu kam wrestling ru I kam klan te kendiat te ngi pen slur ken ngi ong dadon kum kini te pi long let ken tamba long ban ong pat ban let pat da ka long ban ong ban pelut pat nangi ngim yolat ken ta hakajing sha bai ne isiniti kempan ide bai kone ke am wrestling ma nakada bam yolat na jing nasem kadon gajing trang handre ba
mlak kot bor ke jing kata ke jing yok ke jing kot na liang ke jing kesem te mlak syuk ban poi sya kata ka thong be ikwa ban lek ken tingi khmit lenti ken ba na ke liang jong i kham tam ba ide disability ngi nyar ban syem kum ine i khna ba don kesap kepong ha kene kam sport i khmit lenti be la ru ba ki sorkar ki kum gini ki sport association ki ba de ban pe kini ki department of welfare jong disability ki ba de ban pe ki bekin yarap ke ni i khna ba in poi sya kata ka thong ngi khmit lenti ru na ke liang ke jong hi bat ki ba yang hasem jong i ila ya don lang bat i ya ai singolem bi i be i long itai khna iba ya bet ya lenti ha kata kam sport ke te te ngi ong kum no tang na ke liang ki department hi thrai ngi kerpat ki sorkar ma kham tam ne benta ke district lejong ne ke blok lejong jong i kham tam gine ki department of welfare be de pe ha pok blok pok district ben pe ji i ken be khnang ben la ban poi sha kata ka thong khnang ru ba ka shnong ka tha bat ka kerteng jung i kan yai purto junom ke sa ka we ma ka jing sio tenat na ke benta jong i sini di keempat bahak kene ka khat pratrik in sa pen kre ban lek yukon shpo mumbai ba pen yai da ka mawa ke na ka benta ka am wrestling hi ben lek yukon shpo mumbai hakan de khat khandai terik in mi ha ka khat pra in lek ha khat khandai terik ngi kit bokit wiang yi ba in lek suk lek sain ben kham yo bor shu shu ban job ken knam ben yo ban ra yu ta uso obatiang ken shaka shnong la jong te ngi na liang jong ni ma ngi kerpat ru ya ka mawa ka arm wrestling association ba kin yarap shu shu na benta kine ki badon sap bat ki ba bu kerpang ublei ma haga ne ka shnong bakin yarap shu shu na benta jong i knang ben poi shu ka thong i we pat ide handman jonga hi te ikerting i ilat shu keempat ila adon lipu la san la adon la live san snem karta ke i don sap ha kane ka sojan ka than te ila pen i yo ya kane ka long yo training ya kane ka ban su ban thani de hakapor ba i mi iru i isa shetesha umbir hagata ka jo hi ka school kembali ini mah ha hoi la yo certificate ne shetehi te mantaru hoi idang su isu ithan es ta es hoi sintenat dire jingerap ten judon re inju judon re ban yerap i long ban ong ban em isu be hang ni hoi kibru ki wan be ki phasu be i hang ni isu hang ni hing ni trap ine pat ide i elat shu keempat ma i badon kasap ban su jain ken tengah khmit lenti ken ba bon kine ki menta ki sorkar ki don kine ki kum hapo DCIC ma ki ba de pej ya kine ki kam su jain ken tengah khmit lenti lembah kane ki sorkar lembah kane department kalak ken ban pej ya kum kine ro ki ba nang ban su wat la ki long ki ba dunah kata ka dokot ru ba ubleu lai kerpang na benta jongki tang ki don pat kata kasap kepong jongki ban su ban than ki jain ki beper ken namar ngi shine shitlo bon ki brio jongi menta namar ka kham jan mi i ngi ro ngi shai wan hejing jongi ban pha su ken kum gi perda kum gi neki pilo ki egi ema ki ba ngi pendon kam hejeng ngi shu pha ba i ban su ken namar idon ba kata kasap ban su ban than but ilong ru iba long friendly ma ilong iba sngotenat ban shongkai teng lada ngim sngotu ya ktien ru teng tang daga jingphu samrukhi jong i ta i sngotenat ban shongkai bat i but ilong ru kimi ngala namar nga wan kai ne yong ji iman la kapor tengah yu i idon kata kasap ban pe je ka yeng kasem kham tam gine gi men jong i balayok khon i syajarap bahai ye i para jong ki balayok khon i pe i pai pe i kini khon ini prarit berit mong to te idon kata kasap ken wala ubleu ai kasap i te khmilti baka sorkar kala
ken ban pai khmat chi ken ban yarap na ban ta jong